Yoroi trai bangai khulai fi wei pui baro si sin ne kapor gerteng ke jong Jisu bangadap de jingkemen de jing sngongo yu blai ba si sin ne kapor yo ne galat ban ai ye ne program shafi but kam tam e ban ya thu ye fi ye ke ke bo blai la le ke jim ke jongi ba ne kapor ngadap de jingkemen ke jing sngongo yu blai ba idan ikong mina lawai ya ga ba yen ai ye ke jing pla ke jongi ye ke bo trai la le ke jim ke jongi kan mau ke ne ke wei bo trai ba ngi shakri de trai ba de trai ba shisha de trai ba le ki kamba ba de trai ba mi shong klikti ba mi samthia ba mi yothia re blai ba trai la ka de nyosngi baro nyosngi trai o Jisu ha ka sngi sabatan le hoi la khang de ki ba bon ya u ba dei ban le in re trai pen khia ha do nyotli ki miracles ba trai le wa da ka sngi sabatan wa da ka sngi shong thai ru o trai le ka ta kwa ba fi bo blai o banging shakri ju shong thai o blai ba kraw ban penem blai ba kraw ban pen khia ban pelat yang ngi na ke jing le na ki ksoi ki krai jing dum ke ba pila ban yo o trai jungi o de trai ju ki kamba ban ngai ngoi o blai fi lakut kalenti ulong ma o kalenti un ple kalenti ke ba thamai fi ta fi lakut kalat ke jim ke jong fi ma o hi ulong ke ta ke jing khang ta rao ngim dan ka ban khu slai ke dei ngi ban shu kmen la ke sngi mangi shakri ne trai bam dan ke bala ban khang haga kerteng ke jong Jisu dan ke bala ban khang yu trai dan ke bala ban wo yu trai kam dan ke bala ban bat yu trai wat ke jingyap kam la ban bat yu baro gila tharai bu Jisu la yap tap yo bam support alum jing tap re ya ma sngi bala mi pat ba dei tang shakri ne blai bala mi pat mdeu blai ba yap mdeu blai bala pot blai bala mi pat ba ne bala mi pat udan rengkat bat ngi udan rengkat bat phiru aku to ke jaka ke fi shong man le iki kamba an ke jim fi mdei ta bu ji shong ha jan fi ple ke donot jang phiru bon rong ha po jang fi snan ba fni ya khawai ba ru ma on yo khawai met bat phi đây ta qua bên ông như phi này cái suy nghĩ mình ta học ông chính khói miết cái một cái jiu em hay cái por miết cái bam cái full meal cái trong cái bam bị pull cái bam bị haban dak kedang cái por miết ngai nget apa phi pediang yo Jisu cái jim trong phi nyo ya kata cái dap cái balong full hay cái kerteng cái trong try là phi pediang sampai cái jim trong phi là cái balong full nè tani cái por tani sngap share cái jing pla nên cái khôn cái trong try ai ngo you try sa si na kanika por kum ni bangawan ni de na ka jingit pala jung try ba ngalong kum ni menta makai kamba jung la se yang ana ka bayap ngala imbiang pat kum ni nang barang kiti ki jingit ki jung ade kong mina lawai wan hani menta ban ai ka jing pla ke ibu try la le ki kamba ka jing im jonga ngamla ban klet ngamla ban mudur hiru ba ke ik baule kartus ngi gibi ong try open im ya kita ki belayap ndrai hado menta try usai bit ya ki bayap kum yang awla sai yang na ka bayap ngala de ban yap hado ba ki jingpang jonga hado snam ar hajar khat phra ayo ki jingpang ba hi ka shaput de na u mau te nang tapat ngala jam shipor bangali shim dawai ngala le negoti te ha ka por banga jam ngamlang ban ai ka burom shoble nga abi shi doktor namar banga om di doktor u ba pen khia yang akum ni ade nang ta dak ar hajar khat khandai nga khe beng ta ki jingpang nang ta bat dang la khe ta ki jingpang nga tang sngo ba ta jingpang ka ba khe arsien ka bangam la shu ban sha watang ban jaw i hat sim jongaru kalong ke jing terha bat ke jing klut kata ka met ka phat ke jonga ka bawat ki doktor yang lek biang shagoti sa hisen ngali ong biang ngali shindawai na downtown hospital ti doktor ki le lut ki test biang sa hisen ki ong bet ngim lap ta ki jingpang ke jong pi ka de na ka daw ayu kum kata jingpang ngam batai ki ngam sawla na maka jingpang man la kasngi ngayo ti jingpang kata ke jing selang ki jingpang ki jonga ki bangam la ban batai no yo tang manga banga syam ha ke jing im jonga kata ke jingpang ngasngo man kasngi ongal ayam re ha padeng ta ki jingpang ki jonga katta hawa raja prashwa ngasdang ki ni jingpang ba lengba na I have can see jonga I tu I pastor te ha padeng ta ki jingpang jonga I pastor Iwan ha padeng ta ki jingpang Iwan I pastor de Iwan iyo yang ata kapor tre ha kata ka jinja ka jing sosat janga Iwan ya lab yang Iwan keren Iwan penithu yang mangan jan biang shautrai sa sisian te hadin kata ha kata kapor ka bangang la ngoban yap ha kata ka sngi ngadon ha pedeng gijing thia I pastor Iwan I idiet gijing kang ngayo I pastor bante Iwan ngasngo ba ta ka jingpang jonga di tang uniu shakri jong turai la ban pen khia yang ta gijing pang ka ba ngala iyo rehat ka singi ngaso bangan yap ngaong I pastor ada ngayap ngayo beneng na em di pastor ba iong ba dei pidon kum kata ka jingmut ta ka daw pim jamshu hadin nang tanga saken mau ken ngong pleng ba ngam dei ban mut kum ta ngadi ban ngej skembe ke ba iong I pastor
hikai yang aku mno bangan jan shu trai hikai yang aku mno bangan puli ki ktien jung trai dai men chuang ade ka kon kristan tama ngamju puli ya ka bible ngamju tip i khot ngamju khen kor ta ki ktien jung trai ta ka bible ru te hapadeng ka ta ki jingpang iwan kum uwe shakri jung blei ubala pha ye i ban wan shem ban sei yang anak ta bayam dai ai hata ka sngi ngamju yo thia lan riu banai men step damiet ngapet ki khmat ngala poisha ka depression adu ki doktor gohti yang akila ai da ki dawai depression bangandi te i pastor si senge tu i pastor yang tho dawai manga ai ka ktin jong turai nak ki kitab kesam kal nong bapra ka khot ka basa ong ha ka basuk ngan thia bat ngan yo thia ru tang ma me trai pensyong yang ka basuk ngapuli ya kita kum tak dawai bi ong i pastori ai man la ka singa puli nga yo thia na do ka ta ka singi awar hajar kha khandai kan nyok tarik ifun i pastori yang ai ong kwa ban long jeseng hin jong pi kong deng ri mei jong ai ong kum no kin khun ngin pen long ka ta ka jeseng na marba kat kani ke jingpang wat tang wa pensyong ru phimla te ngong ema shakri utrai ha bau pha ngan le ngam pen ko ngu jakat baja longkat balong ngong i mei kum ta te hadinang tapat ni shim ka jeseng iwan i pastor ka singi thodi ngi pen long jeseng i pastor iwan ba ro ki wan ki jonga ha ka ka singi por bi pen doi ikong ros ikong sunita i pastor pintu pastor bantai ki bu ka ti halor jonga ha ka ta ka por ngong yu trai tang shikintin trai lada mi kwa bangan bu yang ha ka ne ka pertai pen khia no yang lada mim kwa shu shim no yang na mar ki jingpang ki bashir kai ki jing sat selang ki bangam ju yo thia ngam ju sum shu lan riu banai na mar tang shu dei ko ki jing sat selang ka met ka phat ngas ngo ku mangan yap tang manga ngasem ngas ngo thu bat nang ta hamor babu ha ka ta ka sngi be bu be ki ta ki jing dong jeseng bi iwan i pastor ibu ki ti yang dakil awai jeseng kila ya le jungi pastor baro ngasdang ban saham hata ka singi ti imei jonga yong ba phila thai than ma khon ba phi samthia kum ne ngaru ngong ka de tharai a khlem pende jingmot ya kata ka jing le kamba oble ya kata ka singi hiru dala dep dang ta i pastor bar khoi lawai jaseng ale te na do kata ka singi ngala kam tenti banganum di dawai di lok jonga yong di pendep ki dawai na mar ba la sha shi singi yo ka ke biang ke jing pang ngasiem ngadi biang to dawai dang ngadi ti dawai depression jaka man yo samthia kham samthia shu kum la sha nga di biang kalong biang kum ju nei ka wan ke jingkran ka don wo jonga ken ko ong ba habala pen khia utrai kum no tengan artatin ke jupin khia jong utrai dengan khashim de ki dawai baro ki dawai ki daki pau hajar na marula ai lupa doktor gohti nam ta baro shi benai dengan shim de ki dawai nga bu no syak ndong nga khlem pen ya nuru nei na do ka ta kasingi banga bread de ki dawai nga sedang banyo thia asdang banyo khia man la kasingi man la kaminen adu bo utrai tang shi benai uai ke jingpin khia yang abaro ba hadu bangalala ban yaj ban jeng hande wat tang bangan phong juti ru ngamla shu ngasi duai ting ting ong trai ha ke jing im jonga ngala mo bangan phong juti biang sa sisien ngala mo pa ban yaj yang kum kini ki brio adang yo i biang mo trai ki khun namar ta ke jingpang jonga ngala sngo kum bangan yap ting ting perkhat ita ki jingpang apet so ki khun ba ki dang ret ngo ngala yap ne mano ban pet ki khun jonga hadu kata ki jingpang ke la depression de na kata ne da kajing ai jung trai ba phaleng bai pastor be in one saying jonga be nyeslok yang hadu mentak nga iet ikitien jung trai ngal ban puli ka bible ngasngo mensyua nga puli ka bible ka ktin trai ngasngo be ditang ta ka kot ka bang ha pendep nia pendep dukom nga puli nga bu no ne hana du bi hikai pastor nga menta kalong kajing bam kalong kajing im ka ba man la ka singi namar da klem puli ka ktin trai bang klem syong duai ngam jula bane ne nga bu hakiti bar khoi leng bana i pastor kum ne be ilong ka buram shbaro nga ai syau trai ka baning kong bat hadin i pastor pha i pastor kum angel ban wan ke jing im jonga ne ngam long shu kum ne nga dai ka beri ko ban yap no ngadu kita de mentau trai pen khia nga kat ne ngalong de ke jing i ke jing ai ke jong u pha i pastor ke jing im jonga tang kata bless you ngangai fliyo diang ke jing ku lembaga ke jing pla jing kong mina lawai mengangai ka man sim ke jong fi hoi ka plu menta la do jing kermen fila sngo no man sim fila sngo do ya kata galat kelenti hin rev ya sngo ni ke jing pla jong ke kon kum no blai la pen khia ka kum no blai la pen em ya ka un le kum ju ya fi ngangai fi yo man sim ni ke singi balai ngi ai ni ke tes ni ke dau ka long ba pin yo man sim pi bla do man sim ki doktor ki ong mla shu pi ki doktor ki la ba pli mom ki breu ki la kut ki lat kelenti hin re kwa man fi ka dan be kelenti ma wangi shakri u try ulong kelenti udan ka bor udan ka jingla tadeng ta ngingim julu jikermen ngim jukut lat namar ude ublai jiki kamba tadeng ta kwa man doin ta jofi ni ka por yo man sim mo judu man sim ngat kermen ap khmi lenti ka por ka jong blai ngat utra le bi ka kamba nam ta ka jim jofi namar pide ka khon ka jong blai pide u khon jong blai pide ki breu ke bo tra ula e pide ki breu ke bo trai
lo isnai ban ngat ko mo trai lo le ka kamba an kong mina un le ya phi kum jo kan ka sngi tani ta wa judo jing kerman wa judo jing kerman un ban khia un palaj un thau thmai un play gilat gilanti nam ta jong fi dan ke ka mo trai la ngi shakri yo blay ubala baro o jisu ong kata ka bamla bo brio ka long ka bala bo blay ngat ini duai try ngat ini ka par ki bapang wisdom ki badan ki jele try ini ki khon ki jama ki yo khia ko try ni ka sngi ki bor ki te jing khom ki bor baman baro ki bale don bor lor jim jong phi baro ki ta kin light no ha ni ka khlep mat bo try ngan pen khia ai fi khon ngan pen khia ai fi ngan pen em fi ngan thau thmai fi wa ki khon jong phi ki sa te sa khom ka bor ka drugs ha ka bor jong baman ki ta baro kin light kin em ki selo ki shakri ki jonga ka kwa bano fi blay jing ri blay ba kraw u ba kraw ban pen em ngai wat num do jing kerman fi ong tem ni khon jang la thai ban duai wa num thai ban duai yai duai ba sedang ban ai ngo re ke blay le ga jim jo on sakala on salong breu jong blay on sa shakri utra on sa yaro e ka kerteng jong trang sngo ni ka por fi dan khon ba kerteng wa albert on sa yo jipen khia wat khuslai utra skta yo utra on sa pen khia yo utra on splai yo utra on spenem yo wat khuslai kong hoi la pen jinjar ba fi bun sin fi ban Poisi police station ro na kamta jo na kwa ba fi ni ka sngi utrai upla yo ne khon jang fi wat kuslai utrai thau thmai khon jang fi hallelujah no ka ying ba don ji e ji le kwa ba fi wat kuslai utrai udan man le ki kamba la kot lat la kot lan ti ma fi re ho ble kam lang kamta un le ki kamba la fi ong hoi ne khon jang ma du so jo di so jo ma kwa ba fi ni ka sngi u ble pen klai ka ta ka thang se ka thiangก็จะก็มาราก็ก็บักทั้งอุเบลล่างบักลาวเทียงหนูคนจะพิวบักทั้งอีฟิวสลองบักเทียงตั้มก็จิเอ็มก็จังฟีแต่เราวันคุสไลก็องตรายเลยกิกามบะฮาเลลูยาด้วยก็คุยฟีเวปีบาร์อุเบลนก็คุยวินิก็สกีฟลองกิบักคอมเมนต์ก็จิงคอมเมนต์จังตรายแต่จีสุอาเมนวัดอาเมน praise the Lord อย่ารอตรายนั่นก็คุยฟีแต่ลองฟีก็คอมเมนต์ขมิลันตีนะกันแมนฮะตรายก็คุยฟีก็เลยชิบอนอาเมน